Kublai ya pi baro kibas ngap ya gani ke jingkren balangkot. Kapang kabangan keren hapi menta galong ka jingklim. Ka jingklim kade ke jing menjur lang jong arngut kibreu. Usin rang barka kentai. Kani galong haba iway naki nebar arngut kila adab ya syong kurim syaway pan. Penban kia syong kha jubor. Ka jingklim kadai ka tenrai jing syat kela ya ka jing bar ka jing penkhen ya ka hukum phinom klim insyam ya kani na kitab Exodus kalendong ka ba arpho kadkhot ka bakat saw na ki kitab Deuteronomy kalendong ka basan kadkhot ka bakat pra bar ka jingklim ka yuron ya ka hok jong kiway. Ka ain ki ben barim ki ong ba ki tu ki baklim baro argon dei bansha panyam. Leviticus arpo dikhon bashipo. Haba kren ya ka jingklim u Jesu upen ramjur badu ong watang ban pej brairu kala ban yalam sia ka jingle ki kam klim. Matthews san dekhon arpufra. Kani ka ja shisha hapdeng ka jing jong udaben bat ka bat shiba. Kita ba jong Samuel kalnong ka bakhat way bat bakhat ar. Ngidai banda sumar bha yaki khman bargit khodmet jongi namar na ki jing hangyet jong kamen kin sala bandrung ki jing sneu ha ga donol bar ki pau ha ki kam naba naga dono jong u kimi ki jing perkhat ki bas sneu ki bayalam ya u ban klim ban le aurea. Matthews khat san de khot ba khat khandai. Markus nyau de khot arpu wei hadu arpu ar. Para bangai baro u Jesu gantu ya kiba la syong kha syong man u ong. Phim dai man pen ya khlat ya kaba ublai ula pen ya saulang. Markus sipau de khot khandai. U Jesu ula pendu pendam ya ka ai penlai tengah. Namar nadu basdang kamlong kumta. Genesis ar de khot arpusau. Bat haga wei pat kaliang lada ya penlai tengah sibun ke jing bat jingklim kinmi naka. Kani ke jingkli kalong ya baro. Hatu pilasha te mrau ne ha ke jingkwa klim. Bat hatu enda dep klim kadon ne ke jingkla ha ke jingadei jong pi sikurim. Tukun mau kitu kibalangom ha ke jingrem jong ke jingklim kawan ra ke jingklumar halade shimen ha ke jingadei shi tengah hayeng hasam ka imlang salang bad ya kabalang baro kawai. Kum kanuksa u Henry ba pra jong ka England u kwa ban penlai tengah ya ka lok baladep ya tho bad ban shim da ka pan Henry kabalang kam ajing bet namar ka long persha ya ka sandur ublai. Matthews khat khandai de khot khandai. Daina kani kadaw uyale persha ya kabalang. Hadin kani kawan ra ka jingklumar yalade kaying kasam kabalang kari bat but ka jingya snam bashir khai. Shua ban penkut para banget bat paralog baro. Ngidai ban ken mau ba ka jingya syong kurim kadai ka sandur ublai. Bat labu yaka bandon ke jingya syong ne baro sirta. Kaktin ublai kasneng ka kraw yagi ka ong. Tu kentiu burom ya ka poi kha poi man ha ki rukom baro. Bat ai ba ka jinthia akurim kan long ka ba klembit ngin
namar ublay unsa bishar ya ki riu aurea bat ki baklim Hebrew khatlai dekon basau ngidai ban kan maru ba ka jing pendon don kam bakla ya ka jing long shenrang bat kan thai shabar na ka song kha song man kalong ka pom bakrau in sheme kani na ka kodnyam Catechism of the Catholic Church ka number ka ba arajar laispa sanpuway hadu arajar laispa andripusan arajar laispa prapo hadu arajar laispa prapuway arajar laispa prapunyo hadu arajar laispa prapukundai kublai shibun ublain kurhuyapi bad ia kaying kasem jongpi barokawai